Blaypi baro asaka tup kubor jongi ke Don Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentaka sengi kilong. Markmat ya kendu UCM Konrad rengkat ke CBCI ya u Kiran Rijiju halor ka FCRA. Ya tengku ka senong golfling bat ke Shillong Club lakhang tala ya ke kerdom. Kam jaka mamla hapedeng kisnong Jabar bat Madan Jabar hiar jurib ke hima bat BDO ban sedang ke GTF banyaki pensange ya kecing temu bantai resort hapedeng umyam. Bat mentang ni apai jiki kubor kiba kampanya. Menteri Rangba Kejala Konrad K. Sangma rengkat kinong yalam na ke Catholic Bishops Conference of India. Kilalit banyak kendu ya Menteri ke Sorkar Pedeng Kiran Rijiju haka pratarek yayong hanong ba Delhi banyak keran halor kapang kabayadei berkejing yarap kibawan nabari Foreign Contribution Regulation Act Amendment Bill. Hakani kejingnya kendu ladon lang Presiden ke CBCI Cardinal Pula Anthony, Secretary General Most Reverend Anil Joseph Thomas Kuto, but Vice President, Most Reverend Matthew Mulakat kumjo usembut Menteri Rangba Kejala Pak Preston Tensong. Ha kejingnya mir jengmut hapadeng Menteri Rangba kinong yalam ke CBCI bad u Kiran Rijiju Menteri ke Sorkar India kilaya thu buon kejingnya rap kum ki Jaka Pule ki Jaka Sumar Nongpang ha Meghalaya pat hakadong lam mingi kari India ha kinong kendong la kershan banyarap dai kijing ai ngobha na ki wei pat kiri ke Perthai. Nakaliang jong Menteri Rangba ke Meghalaya bat ka CBCI kilapan pau ke jing khuslai bahakata ka amendment ya ka FCRA laban rabru ya ka kendon ban kene ya ki Jaka ki puta bat kijing dan jing jong kita ki bayo pediang ya ki jing yarap nabari. Kani ka kendon kalapan smi ya ki babun ki seng jong kiniam Kristan ki batray na kabanta ki kampenroy ya ki baduk kin syakta dakani ka an batamai. Kila kerpat shwa ban penlong an de bandon ki jingya mir jingmut bat ki jingya thir ki bajanai bat ki seng trimon ngobha ki badon ha ki kenhu niam Kristan. Uri jiju ula priang yakani ka jing ai jingmut bat ula kubur banda thau matang sani yakani ka an daga ba penlong ya ki jingya kendo lang bat ka jingya mir jingmut shwa ban penlong an yaka. Menteri Rangba Konrad K. Sangma ula penpau ke jingkemen halor ki jingkular jong Kiran Rijiju. Ula ongru, ngiatre lang bat ke Sorkar India naga benta ke jingsngan jong karihi baro kawai. Ki an keri India ru kenyada ya ki kambabha bakin yam ki kentiu ya ka longbriu manbriu bat ya ki jingnang jingtip jong ki pat ba ki badang donkam ki jingkershan jong ki. Kador barsnong golfling kalayat tengku mareng bat ki bor ke Shillong Club. Kiba pet bat penyat ya ka Madan golfling kabaki pat ba ki juyat pengat ha ka por stem. Dang hakini ki khendiat snem ki bor ka Shillong Club kila ker sainar bat shna kherdop baro saudong kini ki Jaka yat pengat bat kila lum bairung na ki briu ki pa pendan kam ya ka ni ka Jaka. Kibor kesnong golfling ha ka jingelam uba Michael Heck Rangba snong kila khang tala ya ki kherdop jong kani ka Madan halor ki jing u jingnam jong ki pat ba ki baju pendan kam ya kani ka Jaka ban yat step bat ban bam leer pengat ha ka por step bat kam judan kanu ka jing odor. Penban menta ki bor jong ka Shillong Club ki ba la shuwai bun snam ya kani ka Jaka kila khang ya ki pat ba ban rung ban mi sha kani ka Madan da ki kherdop kiba kilabu ya kinong up kiba o dakador ya baro. Kipat ba kani kesnong kila ud bat ujor sa kibor snong daga baong. Nadu basdang. Kani kadai kaba ki pendan kam ban yat step ban bam leer bat ban shongkai bat amjudan kanu ka jing odor. Nalor kata kibor jong ka Shillong Club kila le don bor hadu kata halor kani ka Jaka. Haba ka snong ka khot eki sha ki jingelang ban perkat halor kani ka phang kinong penya ya kani ka Madan kim patiaw satya lethu urang ba snong. Kumta ki bor snong kila khang tala ya ki kherdop jong kani ka Madan namar kinong penya kimbat kimburam bat kim nyokor ya ki an jong ka snong. Snong kalau ni ban menegani ki ban baladep menegani bi baladep shwai kani bakin kiri ni fencing hang ni ay ni golf club boro ngila isyong ngila ipinbej manakaliang ki direktor ki pan jingarap nakaliang ya nakaliang ka dorvas nang pan jingarap ban pengkiel lang ini fencing menyerap te nakaliang jonga ngi don lang ba ka committee ong to
pikir amta ka jing babha bagi laj bikin room kena ban di drugs ban di kini ka jing care jung golf club ngai hap tu ka babha plat boleh ga kidon kami ka maintenance ke madan tama shwa bang nya kran ni kata ngal ong ba na kalyang ka shnong golf ling ba kino shnong golf ling sin bagi rung pa madan di long entry free mdei ban shim ka fee siki balik ka jing ya jung kino shnong jing golf ling kam dei la du menta san po ne mu chwa gila ya madan be temta bakla kirki syukir ka ni fencing ka jing kiri fencing ro ngai hap ka biang imo tama kimdei bat pakin ha ban pelong business ya ka ni gino shnong golf ling ino shnong golf ling ong ba kimdei ban shim na ka pisa ka long free be temene ka ni bala dep ro ngal ong bakin ai daga jingtho bikin pibiang daga jingtho ba kin pibiang daga jingtho kin ai shaga shilong hadu mentari ke jingtho mai tingi men ni la tho shilong klop ta hadu mentari jubab ya ka jaga jingtho jungi telem kumta men step pro lawan komplain diki nage no shilong jungi boro ba gini gi boro ki pan daga dor ki pan daga pisah ya tede daga dawa jingdom mentai lai wal na komiti boro samla bagi ginong shnong borong lang bangin perkhang sendon ni kane hadu gi pat ai de jing tho ba ginong shnong jungi ba hangni ba shnong golfling akren tangi golfling bagi ai ban rung free blengi kren tangi kane ga shnong golfling la jong ye kiwi ngim la ban kren ngim la ban fe bro kren tangi shnong golfling ba gi ginong shnong jungi di ban yo rung ai be lam kum tang perkhang no kini rong de ken bi ki claim ba ke jaga jungi kini kim de jaga jungi kini gi de tangi nong ki shim list na ki kur thank you ni kur rum nong ki nong shimlis te lada ki nong shimlis kin wan le business ni ta kami hap ken menta ke jingkrong parking ya ki jingkrong ka buy ticket hang ni ki don nam tan ka trading license yung ki hang ni ki krong pisaro te de ka daw na kalyang ka shnong ting la kren be ka menta hi kin pin khang si ni kane de kindala wan shangi banya kren ni se pin be je boy bodan kam menta sipor ngin pin khang shwai kane ka jingkrong pisa pun dekai aplikasi berurusan bofling bata buat managing jong selong klub. Dia play bagi ni kim saktor bagi kim new keyboard yang senong. Pi kim ju so new ju ro ka shnong ko ne kan kini ki mut ladu permcha ba ka shnong kan le yu ka shnong kam la le wa ju ong ka shnong kam la le ngamen ka tu bidiar ngal akren ka shnong ka parpni ka bor jong lada kami di beni ka bor jong dim ditangi ka ni ka parking ya ka ni ka madan golfling menyile golf kala man kan sundan da kan ma ko ta tin dus nan menyile golf yang neru Ndi tang yang ya kani kemadan ban krong pisang pen khang so ne kani madan golfling banyile golf ngarang de member hangi baile golf tama lara ki pen gino shnong ki pen dik gino shnong ban si na kaliang jungi ka komiti ring pen khang sistem na kani ile golf ban manta sajan so dia karan ka golf jingi ne nan ong gino shnong bagi sang samla boro ki pen khang ya golf ong da sajan so dingim syap pelong ka tournament nang ne adu ki bat wan ikundu ingi kirki ban pen bet kani ka jungrung jungi gino shnong jungi hang ne pok madan Ini mencuak ka kadang pat way bapinja ini ke selong klub ini kita lang ni tan ada Haka step pra tarik yayong arhajar arpon riu UBDO ka soyong CNRD block Dr. C Warjri lembaru acting lingdo ka hima soyong ba PL Thaba kila hiarban penlong ya ka joint inspection ya upur usam jong ki artali kishnong kata kashnong Jabar bat ka Madan Jabar na ki jingmi ki kenrum kenram hapadeng kini ki arshnong haka baladan ka jingkam try mamla ya ka jaka bayat ka Surak Western Bypass ha upur usam jong kini kishnong Hakani ka jinglet jurip, ladan lang kinong yalam na kini ki artali kishnong, ulengdo raj, bat ulengdo jong kahima soyong, Deputy Secretary in Charge Land jong ka KHEDC, General Manager ka NHIDCL ka company bapentreya kani ka Surak Western Bypass. Habayakran bat acting lingdo jong kahima soyong ba PL Thaba ulayatho. Kajing hiar siya kani kishnong kalongban pet ya upur usam jong kini kishnong. Nadu baka hima kalapya yakini kishnong. Kumta ulaong, hadin ka jingwan pet, na kaliang kahima, kan sa siyong banbishar pat halor ka jinglong try yakijaka kiputa. Na kaliang usordar jo ka shnong Jabar ba pasyampang kalat ulaong. Kat kum ka meeting baladep na kaliang ka office jong ka Deputy Commissioner, kala penksan yakijaka badai jo ka shnong Jabar. Tangba kampat pentikena ya upur usam. Day nakataka daw ba kisa penlong ya ka joint inspection. Henry karba nakaliang usordar ka Madan Jabar ba Rojan Khalaj ula penksan ba kate ka jaka ka day jong ka Madan Jabar da ka ba ula seiru ya ki kot kisla. Bar ula penpauru ka jing persya ka bajur ban ong ba kate ka jaka ka day jong ka Shnong Jabar. Ula ong lada kirai ba kate ka jaka ka day jong ka Shnong Jabar kin persya jur wat hadu bandakiw ying li ying saw kin yakun.
ถ้าลองตรายมันโน่ก็วิ่งไปวันเป็ดยากจะกางวันเป็ดยากอุปุอุสามนั่นลูกปากาที่มากาลาเพียอีกนี่ชินองบรไลสลีคือได้ตั้งกันตาจริงปัดนั่งบัดองตั้งละวันเป็ดลีรักมัดทั้งนี้แต่กษัตริย์ยากตั้งเสียมเดียกตะการอะไร แต่ก็มองมันตาhabis di kat ke bijing thok ke pidan kat kisla ngono thai ba khamla ban long trai นิมปัดนั่งบัดองอีกตาหินฮับเลยเป็นบิชาร์ลีก็จะกากุมนี่ละอีก็ใส่ยังสิบิชาร์นักเลี้ยงจุกหิบางอีวันละครั้งนี้ลงดอกรักยังเสพเป็ดยากตั้งสะอาดเดีย ko mong man ta empat don ki jing thok ke record habis ba ke hima habis di pu sam empat don record itu Kadon kapapura kadon kata kepala pas konsel nak wan man tribunal ru kadon kata put sam yuan pet yu tau put sam menta nimnang ban ong pat ngu de ke jongno kono de jongno ta kata office kan sale e ka badon kam so mo ka trai kala ban chimpor ai trai ilek lo kat bala okay thank you Kini kejengwan jong kini ki napo nadu DC office nang ta na KHADC nadu langdo pelangdo raj bat video bat ki company NHIDCL bat kumjuru na kini ki kontraktor te kejeng inspection madaksi kolong ba ha kejeng pej ba namar ba kidon kejeng tho nang tene DC yo notification ba ngi hap pani penbej ba ngi dot kam enkuri ban wan hotspot hapte madaksi na kaliang jong ki hima kon pensya yu put usamo te yu put usam ha kajing sha ha kapor ba dang stang ye pi yu put usam ki wan ba an kuri ha o santarik o benai february ar hajar ar pau bat ya kan ye kajing pi put ha to ka sngi ngi lai pen bai ru bat kumno ngi ye phia put man long kumno ngi lai su thu jing mot baro lai tli ki sodar ki la san ya kata ba kata kapor dan long sodar ba na kajang song jingi dang loi ba modi son dot todong bat na kaliang jong ki chaban nong neng ilong ba wan kus nong sit bat na kaliang ban jabar ilong e ba thun sing kurba te bro kini kila ya bet kila sign lang te kadon ne kodok balai sign lang te kila sign lang bro long bro lai tli sodar hata kapor te hadin nang ta don pat saki long ta ki pha chane ka one man tribunal court la don ru ba ka ne spo ang tai pura ka court te ngilai le hata kapor kane ka order ngiyo haka arpa atrik ubrai match arjar puai kemut ba mar kemut ba kane ne lang ne bala sign ne si marweng po te kane kot ong long bang tua kapor ngilai hun bet don kano kijinga kendrum kenram te uput udai bet nang tain umba phila bani i ko umba ne na umba kang ta ha do hang tai ukut umba kaya lang te sa teleng disnong kata kemut bengi khap chine shemi ngi te sono do ai bengi ba ka mi ngi mut ngi khap bai po umba te om judon kano ni bla dep umdo no uta kijinga kajia put kijinga bet kum juro bat kino kisong ngi hun bet ban nong neng dan jabar ngi hun bet handai tang na menta badon ine i bypass menta iwan na kasong jongi kita kiwe kiwan kam kan chine ong ba hane baki don kata kajing hap kaput kumta kumtei daka ba ong ro baki aya kata ke NOC ke ai nakaliang jungi kisnong nginem so tenat ban ong ba manu ban NOC ya kisnong jungi ya kata tena kaliang jungi kisnong nginem pediang da daleliru namar ba kisnong jungi hi ka hap kajing pet jikmi hi utrai kisnong jungi ada uno trong sosioji belong sadar hap hi akti jung o Kinong yang lambat ki dekhot jangka Green Tech Foundation GTF haka pratarik yayong kilas dang ban penlong ya kajing ya ki deka basyong kalan mangor ha daulenong lum pongdeng kabadon ha pedeng kaden umyam deka dawa ban pensange no ya kajing thmu jangka Taj Umyam Resort and Spa bante ya kajaka syong pengat hakani ka daulenong hakani ka sngi ka Green Tech Foundation ha kajing lam uba H ban Theodore nonglang kalapan long ya kajing ya ki da kabara plakat rengkat kijing tho bakanum aila da lele ban pendu ya kate ka dolon nong lum pongdeng Shushu ka foundation kalapan pau ba kanum sange ya kijing ya ki syong kalan mongor tar hadu ba ka sarkar jela kanda wengno ya ka project nakani ka dolon nong silent demonstration kajungi kabaningkong nila syong ni kumbasan kentai bat kani kadi kasor kabangi pha namar kajing kuman kajing menti jong kasorkar ya kajing dawa jongi warnom yalam bakla kata kerteng development warnom yalam bakla kata kerteng ai kamaijan ngim kwa bah kita kajing yalam bakla kijong ki bangindu ya udau lenong lumpong dang kum kipat ba no snong ni kwa pen iya pi kini kan kita kam thok kam syukur ibaki ong yangi ya ulum pengdang kim semlai iong yangi bakan numdon kata kajing pengflam ding kajing tik kendau bat kum tatar haun ya lumpong dang piu i mentah ini kiding baang ne
kat no teli ladap man pen klam tang kawai ka message ka demand ka bangi pha sa state government ling ba ka tourism department nginom ki na kani ka jaka pat nginom kinria jia kat bajia long kat balong ngiyang halor jongki kot isla ngiyang halor jong kanurem kran sama kumno kumnoru ong sa kumno kumnoru kajing dawa kajongi kasyong hok kasyong nongrem namar ngiladap banti jeliu bha ya kani kamat hangni apo jong pong umyam nginom semua benut mah bau ni lumpung deng ubadon hangni hapadeng jong kapong umyam tab iya kajongi unlay no sisen kasngi ha kita ki corporate ha kita ki hespa ibal nginom long praisyu ya uni udol nong hangni pingiwan mentah hangni marsin poy ya kani jaka isim ya har nang ne kumangilar bang bahkan ni kadi kejaka jongki migratory birds kejaka syong pedang jongki sim ha uni ulumpong dai kadno ngin ya pain ya katakarwi bertejat bener sakat noe ngindang la ban ai ya utan nongwei sisni bangin duno ya katakalong den kaman den kapateng ngajong na kalyang jong grentek foundation bat kisan hajar ngut duna kibalasain ya petition ban yang scam nginom syat syukor ya no enoro nginom kela kanong remi dalong sakum no kunoro badla jai ladadai ban yapro ka tourism department ka state government kadai ban syem ya ka jingket kli token mau tang kawai omdon hok mano manoro bapin dililam bapin aililam ya une udolon nong lumpung deng uba iat ujongi kenno tekenno ka jing le donbor kajing tombor bat kajing raha spa jong kikat to katne ngin petang ya kajing yaki kajongi ladalong sakum no kumnoro wan sama no menoro kile sakum no kumnoro kira syai kile kumno kumnoro ngilong kibalapan kre tang bau daulun nong lumpung dang umdai ban lej hakti jong he spa ngin yai long try ngin yai kam try ngin yai sngoyet ya uni daulun nong lumpung dang ubadon hangni apo pedang jong pung miam pungmiam ke jongi kadon kam bangin penkhot bangin penbha kum bangin kum ka jing ai men sie mi ki samla pule bat ban penslur bakin jiet e kalenti bakin poi shika thong jong ka jing em ka seng kan thei nong jri so lang menta ka sngi phra tarik yayong kala penlong da ka program ai jing hikai ka balatip kum ka career guidance cum awareness program on civic sense han nongjri presbyterian secondary school nongjri kajing thmu jong ka seng kan thei nongjri so lang ban penlong ya kani ka program ai jing hikai kalong ban penslur ki samla bakin tip ban ya ha kata kalenti ban poi shaka thong jong ka jing im ha kani ka program ai jing hikai lawan ban ai jing hikai bat penshai da uba pernai marbanyang uba deru u officer sarkar balasong thaj kum u deputy director hakatanat DIPR ha ka jingdan rangkat lang uba B Jaran assistant director information and public relations Shillong ADIPR kinongkit kam ka sengken thei nongjri so lang kibakan thop ya ka kong trustodian sotun president ka kong Ridalin Shangdiar secretary ka kong P Khongbe headmistress nongjri presbyterian secondary school ki khna school pat ki we de uba pernai marbanyang kum u resource person ula ai jingkran bat jing penshai halor ki benta ba pher jong ka jing ya lenti ha ka jing im bat ula ai men simru ya ki khna school ba ki dei ban long kita ki ba tre shitom bat don ya ka jing ang nut ha ka jing im namar klem ka jing ang nut bat ka jing tre shitom kinumla ban poi sha ka thong jong ka jing job ha ka jing im jong ki ka sengken thei nongjri salang ka jingthmu ka bakong san ba ni penlong ya kan ya ka program kalong namar ba na ka benta ka ha kam ya jong ki khun ki ki jongi te kadan ro ka jingthmu na ka benta ki khun jongi haba ki lecture school ki dan kam ban dan bat kata ka jingthmu ka ba na ka benta jong ki hi amba kin shulet lemu nda kila poi sigi class ki ba kham he bakin dan kata jing tumu ba hakano ka kalan ka ba maki kidan te kin dan ba tang ka we jing mot amba kin yu i ya we le da kum we but lang but teneng
ya ketua kasap baki dan ya lajang pat kin penduk na dan rai ki dan kamban ya ketua kasap ba meki ki dan de kin ban kin penne ya ketua kasap jang lajang bakin penroi ya ketua kasap jang lajang nak kata daw ngi kum ki kemi jang kanong jeri salang ngi kwa ban penlong ya kan ke program namar ba hakawai ke bentaru kum mengi ki kemi namar bangi de nanong kendong yim das ngau thante ya kan ke jing koridor jang ke jing pule teng teng haba ki kun jang ki le school ki la poi ki kedan ki bakam he ki kelas ki bakam he ni tenyen jubor ya ki lada ki kun jang ki mla ya kata ka ba mengi ki kemi ki pangi kwa te ki kun ni dom ni sho ya ki te da ka bangi ai kum kane ngi khat kum kane ka awareness program kala ban pen snau thu ya ki ba ki kun ki dei ban snau thu ya ka kerdan jong ki la ha kano ka kerdan pule la ki la ban le seki ban pule ya ka science la ne ya ka arts ne la ban da ki la pas jong ki la ban shim da ki no ki la ki linti omba habangi la pas ki kerdan baper bangin kemilenti tantang ya kakam sarkaro kolong ka be la ka banta jungi de ngi de bandan kata ke jingmut ka bas kamba habangi la pule ngi de ban ya ka to sap ka bangi dan ngi de ban pendan kam la kalong hakino kino ki sap ki bangi dan la kalong kum ban trai misteri ru kadan kamban habdan kata kajing ka training ka bebeang langit trai kum ki designer langit trai kum ki kino ki jing trai ki bangi trai la kalong hakalan ka syat ka teu la kalong hakano kono kalan ka bangi dan ka sab ban trai ngi dan kamban pentebet ya la de ban na ka banta kajing baha ka jing em lawe jing ki kon ki Pada kitu ki kubor nglapoy siya kapakot tarhado bangin daya siyambiyang kublay sibon.